Jingpyntip na bynta ki khubor lait kam hikai, te ka don kawei ka post kaba lait kaba dei jong ka deficit, te one primary teacher deficit system at Saint Aloysius LP School, Mawlai, Kynton Massar. Kynmaw ka don hapoh Mawlai, Kynton Massar. Qualification phi dei ban dep ïa ka class 12, 50%, 45% na bynta ki ST SC. Candidate should possess D.El.Ed, phi hap ban don ïa ka D.El.Ed bad ïa ka LP M.Ted lane ka BEE or Diploma in Special Education Certificate. Lada phi dep Diploma in Special Education phi lah ban apply. Candidate with B.Ed pat de ki ban dep sa kata ka PD Ped, kaba dei ka 6 month course, bridge course ïa. Lada phi dep phi lah ban apply. Candidate should possess LP M.Ted certificate. Phi hap don ïa ka, phi hap pass ïa ka LP M.Ted certificate. Age limit, 40 snem na bynta ki SC ST, 38 snem na bynta ki OBC. Te ka last date ban submit ïa kine ka dei ha ka 7 tarik November 2022. Te contact number ruh la ai, dei 9856064448. Te sa contact kumno ban submit ïa ki application ki jong phi ban pynpoi ha i secretary. Tang kine ki jingpyntip, khublei shibun.